Te mentang luan ra shpi ka we ke jinga thu khana shapang kini ki laingut ki actress ki ba paunam hapo ka Bollywood bat hapo kari India bat kini ki laingut ki actress ka ka daw ka banga kwa ik ban wan ra kalong ba kini ki actress ki la ino no tang shiteng por ya ka kam ak film ka jungki na ka daw ka ba kini ki actress ki ba bhabri ngala banong ki ino no ya kene ka kam ak film ngala banong ba ki pajba ki ba hapo kari India kidang benut ikini ki laingut ki actress na ka daw ba kini ki ino no ikini ka kam ak film ha ka jing im ka jungki te menta yang ni phai bat ni pek na ka benta ka ba kini ki actress ki la ino no shadin ka ban kong ka de ka Farhin Khan kane ka de ka wei ka actress ka bli shim bentai ka wei ka film ka bla ai kerting jan te rinam hausnem shihajar khandai spa khandai pru bat kane ka film ka dei ka film ka ba yak yo ba hakitu kipor bat kane ka actress kala akru katu ka Natalie haka jing im ka jungka kum ka actress bat ka daw ka ba penlong ya ka bakan ino no ya kane ka kam ak film laong ba kane ka actress ka dei ka wei kanung sumar briu habi ya dei bat kane ka jingpang sni do bat dei halor kene ka benta ki kubor ki athu ba kene ka actress kala ino no kene ka kam ak film bat kala yaitrei kum kata kanung sumar sni do ha ka jing im ka jongka bat ka baar ka dei ka bhak ya shri kene ka dei ka wei ka actress ka ba real spa abhang la banong bat ka bla wan ru na ka ying sim ka ba maka kawan bat ya kata ka ying sim la ong ba kane ka actress kawan na kata ka ying sim Marathi ka ba ki khot ka sangli bat kane ka actress ka dei ka briu ka ba riu spa abhang la banong bat ka daw ka ba penlong ya ka bakan ino no ka kam ak film ka jongka bat ka film ka ba maka kla dep ka ban akru ka dei ka film ka ba yat yo ba ya ka ba maka kla ak bat Salman Khan ya ka ba la ai kerting ka mini pyar kiya hausnem khat khandai spa prau khandai bat kane ka film mini pyar kiya ka dei ka wei ka film ka ba yat yo ba hakitu kipor bat kane ka actress kal ino no ikane ka kam ak film liya thu ki khubor bakla ino no namar bakla shim tanga no haka jing im ka jungka bat kam kwa shu bakandang teng ya kata ka kam ak film haka jing im ka jungka bat dei halor kane ka benta kane ka actress kala ino no ya kane ka kam ak film bat kabalai ka dei ka Bhumika Chawla kane ka dei ka wei ka actress ka bala ak hapo ka film Terenam ya ka ba maka kala ak bat Salman Khan ubadei wei aktor uba paunam hapo kari India bat kane ka actress ka dei ka actress ka ba bhabri ubhang la banong bat habangi pet ka ilong jai bha haka jing im ka jungka bat kane ru ka actress kalishu ak tang katu ka Natalie ki film bat ka daw ka ba penlong ya ka bakan ino no ikani ka kam ak film namar baka don ni kata ka jingpang haka jing im ka jungka real ong makitolong kubor bakane ka actress kala aki kani ka film Terenam kadai ka wei ka film ka ba yat yo ba hakita ki por kisni ki ba menshua bat nganget na pedeng jungpi iwei kam tam kinong kendong ki jupait ba kisni ki por ki ba menshua ya kani ka film Terenam bat kidon ru katu katne ngala banong ki ba kwa ikban khap i usnyu ujong kiru ya kaban ak lani kaban khap kumba uni Salman Khan ulale hakatu ka film kabala tip kum kata ka Terenam bat ya kani ngisaki habaro kani ka jala bat habaro kani ka ri khasi ke jongi hakitu kipor ki pun baha ki babut teneng ya kaban penwan ni usnyu ujong ki kumba Salman Khan ulale hakani ka film Terenam te hakane ka por ka bamta ngam syam la don shibun ki benta ikban wanra ka story ke jungki ne ki laingut ki actress ki bela ino no ka kam ak film ke jungki bat ngala banong ki bun bah ki actress ki basu ak tang katu kat Natalie ki film ring suan ra tang ki ne laingut
namar kidai ki actress ki ba bhabri ubha bat kidai ru ki actress ki bala aki ki film ki bala yat ye ubha hakisngi ki por ki ba menshwa te tangkini ki kentun ki ba khendiat khublei shibul